Na kajing bitar ka bakrao halor kajing sha suspend ba kajing sha wing no jong ba ar modding dot phang na ka khet kum usodar karaj madan kirdem ka ba ha po ka hima khairim riboy district na kalian kiriu rang ba bar kinang yalam jokani ka raj kilami sha khamar ban pin paw kajing persha ka bajur bar kumjuru bandawa na ki board ka executive member in charge ka ilaka administration jo ka khas hills autonomous district council banweng mador ka jingweng sodar yu ba modding pangalio pedang ya kata kapot ke yongki haka aku pratrik nani agos di haka tak order ngam yu bukan don pada kono kadau kaba peni bali bala ngala syak suspek nang ta susu sumong ba habede bat kata order lu haswa yang kata ngam semyo kada kono lo ka taka jing pentip lane ka shokos notice na kaliang jong ka KCDC lane na kaliang jong si imro ti ka pen lungo ayanga ban penhap si sendon i kumba kane kat kum kane ko order imba ka hasil atau no district council kala yu roi no ya ka hok ham tam jong upai ba obalajit ban penjop nga haus nam ar hajar khat pandai namar kata ngasnyo ba ngame hap ya gana garaj jong district council na kaliang jong malada kidon ben ong persya ya nga wan suwa banyak kran me la ne khot ya nga sa council ne khot ya nga sa office yung muslim ngin sa kran ki bodon ka bor na jor nalor kila em bon ong la ne pan ajung direct suspension ko ke ke ba ni da sngolong bat ka bangim la hiro ban pediam tengah ru kum soda nga apil sa baro ki pai ba no so snong jong karai ba pinom so thu ba karai ka ne kan ba lada ka district council ko jong ni kadon kabor tang banwan pentheng te hangno kata ka sni ka ba ma pp1 bane thebut ban penjop eng te ngasngo banong ba kane kalong ka ba ngamti ba do ka no kata ka jingyai lati ka anjung district council te henrai ngasngi pa de manga ba upai ba jong garaj madeng kadem nginiang teli ban persya ya ka anjung ke HDC kiri upat ba kila kentho ba kani gade ka jingi uraj ka hok chaki pai ba nong shong shnong ringkat bi kinang ilam shnong chaki khatsan tili ki shnong ki ba ha kani ga raj madan kardam namar la shurai karki de ka district council ban suspend yo sodar khlam kanu ka jingkin jok tien dan ne ka jingpin tep shiki nang ilam jong karaj hadin banglatip paningil sukhyai kane bakaner kam pat jakoj hapo ka raj jongi te mentak singi wan hangne hayung sodar bangi ngigi pai ba ngiki rang ba ngiwan ban keli nakai kada bat kai kawala penlong yo sodar bonyo yo kata si suspend lada kamdon kada ngigi pa ba ngimhon namar ka district council lada kadon persa yo sodar kade benwan sengik pa ba ban keli ban pertheu katkum kini kendon to sodar lale em hapokara joki tengim tang sak udum demeta ngiwan hangne ban keli barak juk kopor ni airu kejenga pensngaw sa ka KCDC pat kan ai ya ki kendon kai ke ba kala suspend bat kai ke bosora lale apa karajing namar ngingim hon ya usordar ngijit mengi pai ba bat barok gin mi khmat apa karaj ya habayde besar kadar nadu gerung ba sinong ngijit mengi pai ba lakad lada don ai persa ya usordar kamdai ka kamram ke KCDC bantu kelar kadai ka kamram jungi pai ban sung sugaraj bantu kelar habire benih ka kini kiri orang ba karaj madan kerdem kilapun paru ka jing persya ka bajur halor ka jing thmu ban prince cam acting sodar yu ba appointing mukti ya ka bala thmu ban prince cam ha ka new terek mentau banai